Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki pulit ka Meghalaya ki la tohkit kumba 2 kynta duna ïa ki bahaïing hasem jong Sonam Raghuvanshi ba kynthup ïa ka kmie, u kpa, u hynmen bad ïa ka hynmen kynsie jong ka ruh. Ki pulit ka Meghalaya ki la mih mynta na ïing jong ka Sonam bad kin tohkit sa kiwei pat ki bynta kiba ki sngew donkam. Ïa ka kynhun jong ka Special Investigation Team na kane ka jylla la ïalam da u Deputy Superintendent of Police u Simsang Sangma. Kane ka kynhun mynta ka dang don ha Indore. Ki pulit kim pat kwah ban kren ei halor kane ka bynta. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba ki dang don bun ngut ha Indore kiba ki pulit ka Meghalaya ki hap ban tohkit bniah. सुबह से ही न्यूज़ 18 ने कहा था कि किसी वक्त भी, सबसे पहले हमने इस बात की जानकारी दी, सबसे पहले हमने दर्शकों तक ये जानकारी पहुंचाई थी कि आज कभी भी सोनम के घर From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.